Izia hai kalanong ko sa panreo ko kat ko kanai wong ngalong ublay batang mga ngalong ublay bat omdan way bat ubakumunga ka kita ko Ezekiel kalanong ko life inyo ko kat ko banikong ter kong gumi ka ktiu try ka long halor jonga bat lo rano yang hau mensiung try bolo pensyong yang preng ka them te ka dak agisiu Walau penyak yang janjo ki barok saudong, pada kami kiron shibun ba halor bethem, te kami ru kila Tyrkhong ye, bolo ong hanga ko kono brio, kini kisien kila ban em, te ngla yatho atrai blay, metip mami, walau ong pat hanga, tu yatho lupa halor kini kisien, batu ong ki, api kisien ba Tyrkhong, to slow ya kaktin utrai. Au blay bu kupaji ba peneng aingo ime sa sisi na kini kapor. Hagaji pusan biang sa sisian yung kaktiin ke jome nga duay ablay bi men pendap da kabor ke jome ya kani kaktiin ke jome ni kong e kamanya sama kani kapor kumjo ablay nam tabaro kiwa shosap kiwa play jimot ya kani kaktiin ke jome hangnu haba kidon kiwa pek nema kani ka YouTube ke try kiwa sap ya kaktiin ke jome kiwa puli ya kaktiin ke jome kiwa e yemi kiwa shakri yemi kiwa don ha preng ke jing e try nga duay ablay bi men lek ban ya shembat ki ban shimba mami ban kinna mami te ki jinge baro la dwai nang ta ki tu ko pat den ni me ko na permission ai ko ne shemba me ablay ka ki snap ya tin ke jame la dwai ki ko pa bi ya ka ni ka jingim ke jingi kan ki bangai how cross isu ya ra bangin ang yang scam bat me tak ada ko jingwan arsin ke jame hating jisu dwai de shum chko ta amen ha ka tiu ko bra dep ni ya play jimut ya ka tin ke jong blay bat ka pendak deng ke juga kalong nawa ka bakut joki aka baro kalahajan unorwai uberwai ya kejengwai ke bong kini ke sngi lani ke serium ya ke sngi ke jong eleja hapreng jo kejengwai ke jong wong lu kumjo kini ke sngi kilong kum ke sngi ke jong Ezekiel habang play jimut ya ke tin ke jong blay ngakwa ban mora ha ke sngi ke bamtar kumjo makini ke sngi ke bangi imenta kilong kum ke sngi ke jong Ezekiel ha ka ki brio ki ya ke jong ka man ke jong ki ha ki brio ki le bam patiao show yo play ha ki brio ki ban nge ke jong cross jesu ki im ha ke jing ke jong ki bam ye day ba ka man ke jong play but ke long kum kita ki shin ki bam donjing ka men show kani ke jing tur pa ka bo play pa ya Ezekiel ban le ban ye tur pa ha ki shin ha po jong koi ke them katung kani ka benta preng jo kani ka tin ke jong play Ezekiel uri wena preng kita ki balasyak ring merano syaga riba bilan haga spasnem ka samspa kendai punyo shwa jong cross jesu lomba ka Jerusalem klamat ya ki artali ki jing syak ring merano haga spasnem ka samspa kendai punyo wa kumjo spasnem ka samspa prapunyo mana preng jong kita kula syak ring merano Ezekiel already way na preng jong kita balwa im ringkat lembat kini ki way pat ki paradok perasaan ki jongo man long nong way hag rinong way hapo Babylon hag jing sunshar ki jong sim Nebuchadnezzar ani ha preng jong kita ublay ulawan ban jongo na ki jong ki breu ki jongo ha preng ki jing lo mrao ki jong ki ha Babylon ublay ulawan ban jongo ayaki kumbawan man jengok yang ikut Israel man bagi don ha ke Egypt kumbawan man jengok yang lagi brio ke ha preng ke jingek ke kima ubrewan man jengok bang yang kini sa sisien man bagi don ha ke jinglong mrao ha ke Babylon Ezekiel udah brio jong blay udah blay lo cut you Ezekiel udah brio jong blay ha ke blay lo pai man lay ban ya tulpa ya kini ke shien man ha kini ke shien kiba Tyrkhong kiba yap kiba dan ha ka them Ezekiel amtang bo de nung thol pa ka tim ki jong blay ge tho de ru ha ki jong por o lingdo jong blay habinye puli ya ka nongren ki jong ki jing ki jong Ezekiel de brio champagne bar bodon ki jing sta ha ka ta ka ri no way ki don ha Babylon ublay lo khot yu ban lek ban ye thol pa ban pen bana ya ke jing bishar ke jong blay
yaki nong Ammon, yaki nong Moab, yaki nong Philistia, yaki nong Sidon, ba kunjo, yaki wepat kiri ba jam play le persha, yaka chat ben rio ke jong play, lani ki kun ke jong play. Kibla kremben, kibla iben yaki jim ke jong ki play kot, baru pa ya Ezekiel ban le ban thol pa, ba play unan ra yaka jim besar, persha yaki ki brio ke persha, yaki brio ke jong play. Hakalenong ke life and real. Play kot Ezekiel sa sien. Bolong Ezekiel klek ban itu ban benai ke ni kubor. Ha Israel bangan thau tmai sa sien pat. Ye ke yeng ke jong ki kun ke jong angane ke yeng Israel. Ban thau tmai be ke sa sien pat. Ki Israel habingi pa ban pe ke. Kila judo borno. Ki Israel kila kalad pe. Kila ki Israel kila Kim itu mah Kim Dancho, kila Jano, kila Juno, Kisim, kila sedang, kila Yamno, kila Dubono, kahima kila Kelam, kahima juga Israel kila Kelam no. Maka yeng Israel kila Syhieng jah, yeng Israel kila Syhieng jah. Way, ul aino yaki, hakakti kejong ginong Egypt. Wala ano yaki hakakti kejong kinong Assyria. Wala ano yaki hakakti kejong kinong Babylon. Wala ano yaki hakakti kejong ki Medo Persia. Wala ano yaki hakakti kejong kinong Greece. Wala ano yaki hakahima Rome. Wala ano yaki hakakti kejong kinong Shun. Ba kini kinong Shun kila penyap yaki. Kinong Shun kila leben yaki. Kini kinong Shun kila pendo yaki. Ba kila penjat. Yaki ni kikun, lagi kibring jong lay. Hindi ko masutna. Hapreng jong ni kikay baro. Kama kini kibring jong lay kikun Israel kihaban man. Kalau mo blay, jong klep. Yaki jong kibring jong o. O blay na klep. Yaki Israel mo maki don ha Egypt. O blay na klep. Yaki ni Israel mo maki don ha Babylon. O blay klep yaki ukan mau yaki hapreng ki jinge ugi ma. Hapreng jong kata ke jing do jing kemen hapreng jong kata ke jing mana ye ke bakima jong ke. Wala da kila yanjina no blay, wala da kila lebun sinyo, wala da bunsin kila money yaki we pat ki blay no blay o shisha. No blay. O badak da ke jing ukan mau. Yaki jing pulan ko yate baki apartment. No blay. Uwan ng jong yaki jong ki brio ki jong. Compare. Kana to lagi jing ke bapima na jing ke jong ki. Kenal kini kau ibu blay ujungnya yang abdi. Ublay kenal yang ni. Walau ada bunsin ngim kenal yo blay. Walau ada bunsin ngilek bum senyo yo blay. Walau ada bunsin ngilek jengai no blay. Walau ada bunsin ngilek bum pateo yo. Hanya kenal kini kau ibu blay. Upet lagi kemati ke jauh. Buat ujungnya yang abdi. Man ke kelimat, buat mana ke por. Kalau ke ek besutan. Bandon kiba kenal yang ni. Bandon kiba iet yang ni. Kiba kita kiba iet kiba harus senda yang ni ki kenal yang ni. Ki berkat sepang yang ni. Hanya kanu tamlay ba oblay utrai Jehovah oblay juga bening bat ke kendo. O kenal pada berkat ya ke jim ke jonga bat ke jompi. Hadin jong ni ke jini tulpa. Ba oblay sa tau tmai ya ke Israel. Kamday naman ba ka jingba ka jongki, kamday naman ka jingla ka jongki, kamday naman ka ika baki kinali ba ka pelong yo blay bang tau tmai ba yang kamday ka ta. Ni ka daw day naman o blay jong ka jingi. Ba kwa bang tau tmai, uman bang tau tmai, ira ka jongki brio ka jong. Hadin jong ka ni o blay ya lam ni ki siya ka tem jong ka siyem, kabalong ka lenung ka life mo ka kita ka jong Ezekiel. Baru ya lam yo Ezekiel siya ka tem jong ka siyem, wala paniyo Ezekiel siya pang jong ka siyem, baru Ezekiel ba boy ka ka tem. Ulo yung SHYIENG kiba na napo jong taga tem. Kani gade kasangyo jong ka jingim jong ki kod Israel. Ba kilalong kong kita SHYIENG ki bangdan jingim syo. Kilalong kong kita SHYIENG ki bala Tyrkhong. Kilalong kong kita SHYIENG ki bala yap apo jong taga tem. Kata ka di ka dur. Kaba kani ka tem jong SHYIENG. Ka ay yung kubor. Nakam ta jongi iwe tuwe ki ba baik ba ki ba puli ya ka katin ki jong play ka jing kali ki ba mi yang ama na puli ka ni ka katin ki jong play lo balay bo play we lam yo Ezekiel ka tem jong SHYIENG balay ka daw
Hey ke kubur ke blame benai hak tem juga sih. Layu gini kisih. Kisih ki bomdan jingim, kisih ki bomdan bosho. Layu gini kisih. Balai gini bami alam yo Ezekiel sih tem juga sih. Macam kali ke jangan. Hari ada mengalih ya ke jingwa jingtip ke babnya. Asyam ya gini gue. But God katkum ka forensic osteology. Lani ka bagi khot ka ain ka bapuli bnia syapang juga sih ke ya Tyrkhong. Baling ba jong kisien la bantip la ude ushinrang lani ka kente tang ling ba jong kisien la bantip la ude brio bejrong lani belingkot tang lemar kisien la bantip la ude bedang red kerta lani ubelasan kerta ling ba jong kisien la bantip la utre da kakti kamon lani utre da kakti gediang ling ba kisien la bantip la ude brio uba bhabrio lani brio ubam da bhabrio limba de kisien ka forensic osteology ke thu balaro ban draw lani ban wanra ban ringdor ya ka history bat ka jingin ka jong kini ke brio ha ka por ka bala leno ba limba jong kisien lu kumjo limba jong kisien lu kumjo la ban batai la kini ke brio ha ka por min ba ke dan im ki im ke jingim ka ba kemen lani ke jingim ka ba sangsi Lalu mau boleh uyalam ni Ezekiel juga tem juga sih. They tak hadu bang sedang ban i kini ka jing start ke babalai di kiri ustahan. Bang sedang ban perkat ban puson. Ba blank ke dan ke dau mau boleh uyalam ni Ezekiel juga tem juga sih. Nama haki sih lah ban draw ya ke history. Juga jing ke jong kon Israel. Haki sih lah ban tep kumu ke Israel ke im. Gelong kumu ke jing ke jong kata kadai ke bukisien ke lapan batai. Malimba jom kani ngasang thu ngasam mau play uyalam yo Ezekiel sih tem juga ni kisien ban peni ya ka dor ban peni ya ka story ya ka jingem ke jom kini ki kon Israel. Kumu kila imbro sih kata ban peni ya ka tei ke benta ke balong negatif jom ke jing ke jom ki. Lani ngi khot ka dark side lani ke benta kabadum juga jim ke joki ke bakila imbro shikata kare go blay o khot ni Ezekiel ban lai ban thol pa la ni ban shem ni ke shien ha ta them ke shien kin dei tang ke shien ni ka tho ni ke dur jing kon Israel ke bakila long ke jing tha ke jong blay ke breu jong blay he ke la Sakma no blay ke jman no blay ke la Tyrkhong no ke la yam no ma ke la shu Sakma ha po jong ta ka them Hari kedua juga tem juga ni kisih. Kamu kan jaya ngapa ni pilih nak day yang iban lek, siapa nak tem juga kisih. Balik ya thul pah kita kisih. Ezekiel ulek cepok juga nak tem juga ni kisih. But kat cek bau Ezekiel upai, uya ini kisih sudah. Hang ni kita kisih, hang tay kita kisih, hang ni kita kisih. Kat cepok pai kisih sudah. But kisih kita Ezekiel uya ini. Kebang puli nak keting kejong belai ngasem, lai tali ke judge ia nak tem kebau Ezekiel ulek bani tulpa, kebening kong kere kesyeng, lani kesyeng kebala Sakma, kebau mia dachu, kebau mia tali shu. Hakini kesengi kebau mentang iyo kejing bau mia tali shu haki balang, kejing bau mia tali, kejing bau mia suto jumut haki nongelam balang, kejing bau mia suto jumut haki jingim jong ki parabangi hapo jong ka balang, kejing bau mia suto jumut haki jingim jong ka yeng kesem, kejing bau mia suto jumut haki ilang ka salang ka bangi im. Nani haka society ka bangi im man haka sui. Kami pair shu. Naki shiyeng ki bala Sakma haka tem ku Ezekiel ulek ya ka bangi tulpa. Kadang begini kila Sakma nak tolong nomor ba, kinong shun kila wan, bat kila pen Sakma kaleng yuki, bat kila Sakma sodong hapo jong mata katem, kishirin kila Sakma, bat apa kila Sakma kendan boshu, nomor kila Sakma, kila klano iwe na iwe bat, bat kejingkermen kejongki iwe halo iwe, kala duno ki Israel kila Sakma kaleng sodong. Hagi nomba jongka perthai berkoi
kile sakma kaleng saudong hande aingo yo blay ai ni go kubor ke jong blay ko ngan wan ra ben ye ki sa chesien shaka ri ga ba e ke jonga ngan pelong ben ye ki sa chesien ki jat ben ri ke jonga ki bala jit ke jonga ki Israel ke long kum kita ka jing thao ka bala yap ka jing thao ka bala yap ka bala berat no ka hapring jong ka lau ba ka lau san ba ki marat khao ke lawan ba ki la patar ya kata ka jing thao ni ta ka jing thao ka bala yap ba ki la patar ya ka we la ra ya ka we ke shin chen ke we ke ka we la ra sa tai we je ka kumta ke jing je ka Israel ka long ki nungshun ki la patar ya ke jing ke jong ki la sakma ka leng saudong jong thai ki la long kum ke jing tap kum ka lum jing tap haga ba ya kita ka met yap ka bom shima tap ba bom shima tap ya ka met yap ki pukri ki lawan ki marakla ki lawan ki la patar ya ka met yap ka shin jong kita ki met yap ki la sakma ka leng saudong ki Israel ki lawan kum ni haga jim ke jong ki ru kum jo ki nungshun ki la ya le prasha ya ka jim ke jong ki ba ki la sakma ka leng saudong don shibun ki la sakma haga ki sni ki ba mentar kum jo marta ki ni ki sni ki ba ya sni ki jong Ezekiel nama ki brio ki la sakma no ya na dia no blay ki brio ki la pajina no blay ki brio ki la bom patiao yo blay ki la sakma hala ka jong lendi ki la ya hala ka jong lendi ki jong ki perkhat jo ya ka e go blay ula le na ka jong kim mau ya ka jing le bha ka jong blay kim mau ya ka jing kim mau ya ka jing snake ba bang ka jong blay kini ki swing ki brio ki la sakma hala ka jong lendi ki jong ki si ki ba ki brio om tang ki sakma ka lendi ki jong ki la pano no try shala ka ya mon ki jong ki la penso bha ya na di ki la let ban le ya ka e ka ba ka mon ki jong ki ka pha e ki ban le ba ki la pendap ya ka jing angut ki jing thang ka donu ban ya ka ki le ya ka mon ka jong blay de man ki ka daw Paul kran ha ka how Timothy ha ki sni ka ba khado ki brio ki non ki brio ki ba hangme ki ba sorong ki brio ki bom perkhat ya ka jong ka kenja ki bom e ya ka ba kun ta Paul la kran ya ki ha ki sni ki ba khado ba sa ka we ki ba ko ba no ha ki sni ki ba menta dan bun ki brio ki ba don ha ki ka lenti sha ka them jong ka jingjot ki brio ki dan ni ka lenti sha ka them jong ka jingjot ma ko ba ni we ra ni ka por ha ta pin one pine no mo sho try usim ki sim u blay jong ka jim ka jong ab jong pi u ba wat yang ab pi do ni ka sim ta but one sha ni ka them one menta sha ni ka them one sha ni ka them ka ban kita ka shin ka sakma no but belong ki ka we sa sim but belong ki ka we sa sim but wong lu kum jo ban pendap ki ban wan ra ki sa sim sha ka long yin ka jong a habreng jong kini ke jing bom ya teli habreng jong kini ke jing bom ya su tho jing mun habreng jong kini ke jing ya ke jing bom ya sno shu ke jing bom ya teli shu u soi ta no the ya ka be senyong jo u ha ke jaka jo ke jing ye u the da ke jing ya phe ri mun ha ke jaka jo ke jing so un ra da ke jing ya ke ja ha ke jaka jong ke jing le bha un ra da ke jing ya thai snio kada ka ni boman u le ha ke ni ke sni ki bom ta SHYIENG amon ong yu ni ka kentien na ka ta jong ha jong pi we buai compare wala na pi don na ka them jong ka jingjot bat ka them ka sakma compare wala pi don na ka them jong ka jingjot la ra pi la ala ya u blay Jehovah bon wan cha ka ta them jong ka jingjot ba ka them jong ka jing sakma ka ma ka ni ko la pi ala di ubun wan cha ka ta them un wan but un walam ya pi SHYIENG sa shisien atau pinun pai sha blay Jehovah ha ka ni ka si ka bamta ka SHYIENG ka baar ka mga shim ha ka ni ka them kum ka kitab ka jong Ezekiel ka lanung ka life niyo ka ni ka SHYIENG lari ka SHYIENG ki bala Tyrkhong no kadaw tum rai bikini ka SHYIENG kila Tyrkhong no kadaw ko lang namar ba kila ya sakma kila kim ya snow shu kim ya dai shu iwe hello jing iwe but namar ba kila ya sakma no kila kim ya snow shu iwe hello jing iwe kila khlat no ro kum ju on tang na ka we ka SHYIENG hello jing ka we ka SHYIENG kila khlat no na ka do ba kila khlat no ro kum ju na utit snam uba phae ka snam shaka we ba ki benda jong kita ka SHYIENG ba ka benda jong ka met hiru kum ju
Kadau tumrai kalong bakila klano na utulong jong ke jingim ke jongki. Katkum kajing puli ka sans ke thu ong ba. Ki clench in gide kita ke ba penmi ya kasnam ba la supply la ni la pha ya ke kasnam. Lingba jongki tips nam. Henry kini kishing ha ka them. Kila klano ya ni tang bakim ya snow shu bakiwe pa kishing. Henry kila klano ya ni na ki tips nam. Na utulong jong kata kasnam kila klano. Ba kita ki clenching kim na shu ban ai kasnam namar ba kila klano. Kim dan jingim shu haladihi. Kim dan jingim shu haladihi. Kini kishing kila klano na utulong jong ke jingim ke jongki. Hamingi pai she ke jingim jong kon Israel. Kador ke pemut bu Ezekiel. Ulek banyak tul pa ban wan rai ni kador kolong ba. Ki Israel kila Tyrkhong no kadau kale ni mar ba kila klano yala di na utulong jong ke jingim ubelong ubelai. Kadau kolong nomor kila klano yala di na utulong jong ke jingsok ubelong ustrai Jehovah. Kila klano yala di nang utulong. Dan mar kini kadau ka Israel na do ki por ki ba minshwa ba blay ula jit ya ka. Namar ba kila klano yala di na utulong. Ki Israel kila ma ni ka jim ka bamdon jingsok. Haga baki nongshun kila ya le prasha ya ka nado bala jit ya ka hado kini ke sini ke mda ka wei kari hadin jong ka wei kari ke le prasha ke hertma ke letma ya kini kari maka jingsok kala dona hado kini ke sini ke bamda ketenrai ke juga kalong nomar baki la klat no iladi na blay Jehovah hane aingo yo blay uba dak da ke jingi bada ke jingis nei uba ong ngam sa tau tmai pat ya ke yeng ke jong ke Israel. Uba kenau ya ki wat hapring jong kata ke jindu jong kemen. Uba kenau ya ki wat ada tem jong ke jing Sakma. Uba kenau ya ki wat ada tem jong ke jing Tyrkhong. Wal wang man lek ya ke ban pelat ya ki man lek man penimbiang ya ki sashisian. Syak yang abang ombiang ya ke ni ke kendim sashisian. Haba pipi don ha utau tolong jong ke jingim pilong ke bala kerku. Henry haba pi klano ya ladi na utolong jong ke jim kemau kini gue pinlong kibala Tyrkhong no lani pilong kita kibala Tyrkhong lani pi klano ya ladi na utrai utolong jong ke jim aku apin keli ladi hatu pidon bat ublay menta lani pijai na ublay menta hatu pidon ha utolong jong ke jim menta lani pila klano ya ladi na utolong jong ke jim menta Kaya jing Tyrkhong ha gini ke sini ke bamenta ke bangi yoi. Kawai na pring jing Tyrkhong ke bajalai ha gini ke sini menta ke bangi khot ya ka kadai. Ke jing bambang ke kam ke jam. Ke baar ke jing Tyrkhong ke bangi yoi kadai. Ke jing Tyrkhong ha ke bam kadai. Ke balai ke jing Tyrkhong ke shurkai ke bangi yoi gini ke sini ke bamenta kadai. Ke jing Tyrkhong ha ke jing kadai. Ha bangi khot ya ka relationship ke jing dai ha ke yeng ke sem. Ki kimi ki kpa bala ki jom ki kun bala ki jom ki kimi ki kpa ki yeng ki sem ki pat ki pra ki yeng ki sem ha ka emlang salang ki pat ki pra ki emlang salang kam don ki jing tali ki emlang salang ka don apring ki jing bamir suthu jing mut ka Tyrkhong ha ki si ki mta ya ki jing dai wat ki balang ro kunju ka jing im ju ki bangai hapo jong ka balang ki Tyrkhong ma mta ha ka ba ki bangai kim don chu kata ka minsin jong ka jing ya i prabangai jong ka jing ya suthu prabangai bat ka jing ya slok prabangai baka ba shirkai tam na beng jong ki ni bro ki jing Tyrkhong bang kwa man bu dai ka jing Tyrkhong jong ka jing ka ba jam sim ki brio kim i shu ban shakri blay ki brio kim i shu ya ka ban puli ting ki jong blay ki don ya ka tin ki jong blay ni ka tin ki jong blay kam don ha ki don ki play jing ha ki jing blay ni ka don jong ki ka kam don no blay ka jing blay ki why ha ka shintur ka jong ki ha ka jing blay ka mi na ka don ka jong ki ho ki crunch hong jong blay ni ha ka jim ka jong ki blay don kata kari ko bang khot ka jing Tyrkhong ko bang jam sim ka bang jing Tyrkhong ko shak hitam ki ka sim ki bang syak yang angan ong yang sa sim na kari ko po compare wala na ka jing Tyrkhong jo ka jing ko wan compare wala pi don ha pring ka ta ka tem ki jing Tyrkhong
jong ke jingim ada pi alat yo blay bon wan her da pi alat yo sim jisu bon wan her sha kata tem ke Tyrkhong kemau ini ke we jisu wan ba on pendap ya kata tem ke Tyrkhong jong kita sying ke Tyrkhong kata tem un ai ya ke sni un bo ya sni ha kata sying ba on pendap ya kata dok sa shi simpan lani ha oi ke kente compare bala da kata ke jim jong pi ke lang ke Tyrkhong ni ke sinta lani alat yo jisu bon her sha kata tem u jisu on ai jing ke menbeng bon ai ke jing sok ya ke jing ke jong pi sa shi sim ke benta ke ba khadu kamat reng ke khadu ha ka them jok ke sying ke Ezekiel le ben tu apa ke don ke sying ke balaya Ezekiel la yalam do blay ban poi shi ke them mar bolo poi ha ke them le I ke sying ke bubun mar bolo I kita ke sying ke babut ke mi no blay ke lo blay la clear Ezekiel ko Ezekiel ha to ke sying ke la mo ban imbiang ko Ezekiel ada gini sying kila mau dan imbiang kamne ke jingkli ke basuk menjuma hanga perkat ban plan cuma dengan ke jingkli ke jong ublayo Ezekiel kamte ke basuk menjuma ke Ezekiel hatu gini ke sying kila mau dan imbiang habu pe ke kila Tyrkhong habu pe ke kila Sakma habu pe ke kila yam kim khi shu kim dan jingim shu kata ngari ke khot ke benyo ke ru kim khi shu bros kapa dan jingkmen shu ke banim kajing sok kandan chu kajing kamen kandan chu kala do na kajim ke jongki haba pe yaki Ezekiel kare ka ba e bon ai juba kare ke jing kali ka ba e shisha ba ka ngam so tanat ban kali nga kumni namara da ong ho oi yo kolong em ba ka nga ong em yo kolong ho oi kata ke jing kali ka ba ngam so tanat kum gini ke jing kali ngam te Ezekiel ulong kum no ka ni ka por kay ka ba na ke jing chu khat ke jong Ezekiel ka ni ka por Hare, kau semua nak kelang bau Ezekiel ujubah. Kejubah kau aji hikai yang ngiru kumju, ya pi yang ngiborok kumju. Kau sab yang tinggi jomblay. Kejubah kau bau Ezekiel wah kau ni jing hikai yang abri pi kelang. Ezekiel, ada mula pai yang kini kesying kau Tyrkhong, kesying kau Sakma, kesying kau yap. Kau pamidan jing kemen show Ezekiel wah kau ni kejubah wong. Aturai, mitip mami. Aturai, mitip mami. Kaya ke jumut jung Ezekiel aturai ngate ngamtep mana me metep ngam shali aturai gini ke sying namar ke sying kila yap kila Sakma kila Tyrkhong kim dan jingim sho ngam shali gini ke sying tang bang shani ami ngashani ami bang tep ba melong jo blay minin minta shili ki bam chukut ngatep ba melong blay bla thawe ka bleng ba khando ngatep ba melong blay ubala ban le iki bro what about dan jingkel men sho Nama kata ke jubah kau Ezekiel wai aturai memetip. Kalau tu lagi jingnya ke papi bila mak nak ke jing ke jongpi. Kalau sin nak ke jing ke jongar kunju. Habang mak ni ke jingnya mak ni ke jing tenju. Ngajuang. Ngaju lek banya thu khana banya por khana iki we ngaya thu iki we lagong kum ta biki we ke sulam ni kan sus ai yang. Biki we ke dan ke ja kajing so lung men sim nan ta jongar. Maju thoi ki we bagendan ha kata benta hanai mo puli Ezekiel mta manong ni phi ko ban juba ya ki we da ki kili nga menta kolong na ya kren bat nga spang ki jinge ki jonga men juba bi ki kolong o blay o tip ya ki ke baro balada o blay o tip ya ki jinge ki jonga ada o blay o tip ya ki jinge le ki jonga ada o blay o tip ya ki ke baro ki ngade ngala ya leng ba ngade ban ya leng ba kalau beng ya ki jinge ki jonga compare kalau sin people are late habring ke jinge ke papi man people late ban don ya thu ke ban yo ya ke jing solem ke jongki bagi ke sosun e ya pi ya ke jinge kalau tu le ke jinge ke papi la ya share ke papi la ya thu la mi ke we hanong pi hatu la don sebala ban yarap ya pi nasi pilih ban ya thu ke pastor ni ke nongi lambalang kila ban duai na ta jongpi kata ke jinge ke best time ya hari pi thu ke lo ke jor ke jongpi Kau sang api kere tangka khana lorni ku kena abiang jadi wepat. Hari nongi pi, kecingnya le kiwan. Compare kano kie kita kecingnya jompi. Lada pila IT hau blay. Pada dau blay utip ya kita baro. Kalau abiang kami kaman kuslai ya ki baro. Kami kaman kuslai ya ki baro. Pada dau blay ulatip. Ezekiel uang kalau abiang ya nggak blay. Tanpa mi melatip.
kini kishieng om kim don jing im shu ba bo Ezekiel o pe ki kini kishieng kala yap om tang menin habo wan je ta them je kishieng kini kishieng kala yap men ta bo Ezekiel po yang ta ba bo pe kini kishieng kala yap na kala shai do kum ju kala yap menin kala yap men ta kala yap na kala shai do don ji kemen shu no blay mo ba ong yo Ezekiel wat kita ki bom don ji kemen shu kadan ki jing kemen how blay over him ki tips nam kila yap ki ma shu ya ka ban supplies nam ki shin kila yap kada ko no kila klano na thmei jong ta na ko thmei jong ta ka jing im ki shin dala de ki ma ban thao jing im ni de kishieng dala di kena ban tau jing ban penim ni lagi hello blay ula ban ai jing im what is kishieng ki balaya ki Israel ki ku ma ki dang im hello Israel ki laya hello blay wong ngan tau tmai bang ya kene ki yeng Israel ngan tau tmai bang ya kene ki jack man rio ki Israel habo blay ma ta habo blay wan here she ka them jo kishieng ki baya what kishieng ki baya ki impat habo blay wan here shaka them habo blay wan here shaka them jonga jingtap wat ka jingtap kam dan bor yo habo jisu wan shaka ga them habo jisu wan ha ga them ki batlat ki ong akhlai ki baduk ki ong riuspa ki mala ki ong yo I kita ki bom dun bor ki yo bor kita ki do jingkemen ki yo jingkemen ki pang ki yo jingkia kita ki bom kakon ki kakon kita ki bom seiso kita ki yap ki empat hallelujah hatu donno ki bom la ba ublay ujonga ba ujongpi don se ki bom la ba ublay kababu ko ki bom la ba blay ki bom la ba brio ki lom ki bala ba blay om don ka wero ka bom la ba blay ujong ha ba ujong pe shobangan poi shaka jing pinkot yang ni jing puson na ka ting ki jong blay ako aman bu ini jing puson beng sa chisin what pai shaka shin ban yo ya ka jibap la ni ka jing rap jong pe namar ki shin hi dala de ki long ki bala yap what pai shaka shin ban yo jing rap what pai Ezekiel pai ching ting kishieng ba kishieng kin kim ba kishieng kin ki ba kishieng kin empat what pai kishieng namar kishieng kilong chola yam hanai to pet shauta ubala ban ai jingim what de kishieng ki balaya what you show sa haga tu ka jingye ka ba pi don pi ma na ka jim jong pi what you show sa ang tu ba kmi nanti ba ka ni ka jingye ka jong jong pi haga wei ka si kan sa leno sa jano Henry kan ong pi to pe de ki kmat ki jong pi shau tagen uba kam crow uba kam dong bor uba kam klein bor ban ni kita ki jinge ki jonga bat ki jong pi nama kita hadin jong kani ublay ulapin iyo Ezekiel malo ulong ba hadin bo lalai banya thong pa Ezekiel yo I ba ki shieng glas dang banya ki biang sa chisen ki shieng glas dang banya ki biang sa chisen kabayu ko ang gilas dang baniki bagil sa mo snow bang iwe hadin jiwe ba hadin jo tao Ezekiel we baka do plus 1 kawan biang halo jo katagi shin hadin jo tao Ezekiel we baki thiet kawan biang sa shin baka di kuwor ka mababa blay udang tao tumai what ya kita ki bom dan jin kamen shu blay udang tao tumai kita ki bom dan jin kamen shu namtit ka ki chin jong pi ni em ki ni sin ki bom ta ni na ka so ba pilolong ka Tyrkhong pi so pilolong kita ki Sakma pi so pilolong la ya o blay tao tumai ka jin jong pi IT how blay hakini ki sin ki bakut ki IT le how blay hakini ki sin ki bakut o blay tao tumai ka jin jong pi but wan ra pi so shi sin ban shom ha ka yin ka jong ai pi so shi sin ban long kita ki ba plum ki ba don ki jin kita ki ba don ki jin kamen ai pi ka jin ba kini ki mo blay la le ha ka perthai kam don jin kamen shu ha ngila yak ngila do jin kamen ha ngim long shu ki ba don jin kamen o blay na pa yo Jesus Christ sama kata kitu pampa preng yo Christ Jesus sama nga ni ko pi pampa preng yo Christ Jesus manong pi ka ba kot ka jong pi ka day ban ka ba susi ban yetu ka ba kot jong ki ba nge yo Christ Jesus la Jesus on one no ka ba kot ka jong ki kan day ka jing kordet ka ba bom chukot
Nang kata may aware pi ke bampot prem yo Christ Jesus. Nang ko aba pin let chakne ka them jo jing kordet bom jikon. Aku ai pin yo ma de ke jikon e no Christ Jesus. Nang kata ula one boleh ula pa Jesus Christ. Nang kata jompi para. Pa no se Christ Jesus. Ai no ela jong jing ke jompi. Ka jing penem ka de no Christ Jesus. Ka jing so ma ya pi. Ma pin ko slide show ba do Christ Jesus. Ezekiel yo I kene kila ki yang sa shisien. Hani do sa kalau 4 don jing em. 4 don jing naman kataw blew kay ba ni thul pai kil air sao dong. Na sao kun. Manon be makum ta lo khat lo ge thul pai kil air. Kata kal air lo wan na sao dong sao kun. Bat kila wan ban ai. Min sim yang sa shisien. Halo jo kini siem. Bat kila yeng yang sa shisien na ki kejap kejap ke. Manong yo pi. Ublay hadin bo Jesus Christ la le no nang ni na slapat he shibning ula pa yo munsim ko mataw don hapo jonga jongpi nam kata ban pen thama ya ke jim ko jonga ba jongpi hakum kini ke sni ke bakot ni don kam ya ke bol ko jong munsim don kam yo munsim ko mata sha yo munsim ko ba don hapo jongki bange ban wan lo kum jo ban pen kendo ke bange ya ke hok ya ke pop ba ke jim sha yo blay sha bo ni munsim ko un kren un patama ya ke jim ko jonga ba ke jongpi ke bange ba kum jo un patama ya ke jim jo ke bange lo kum jo ba kin wan pai show Jesus Christ ayo ni munsim ko o ba don hapo jonga jongpi bun im nama kata kakting jong blay kon wat pelim no ya munsim ko o jongpi o ba don hapo jongpi pilak ban yeng me masa sisian para wala da pila Sakma wala da pila Tyrkhong wala da pila yap wala nila yap haganu no stage ke bangi don nila ban yeng me masa sisian tang wala ngi ala yo sim jisu tang wala ngi ala yo blay Jehovah bo man her shakata ka them jo ke jim ko jo ha ko jo to blay un ko khu pi na da ne kakting ka ba im ko jo na ka benta ko burum ko jo